Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Marrep ka Shnong penthor lang ten mustam muplang bat yong no ki bahap hapo ka West Giant Hills ki lamat ka jing ngosi ka thang hadien ba uslap ringkat bat Phria ki balawan Ther tang ka duk ani minute bat penjulor lut dia ukba ukhaw uba kila trish tom baro shisnam habaya kran bat uba he Shnong ka penthor lang ten uba army mus depan bat uba he Shnong mustam uba hemon shela kumju uba he Shnong muplang uba walam bhashla Kile thu baga jing Ther uslap haringkat bat Phria kala jia hakapor kumba arbaje arpo minute no phaisngi. Uni Phria urban kumba saw hadu san inshi bat kala the umpuja shisendon ni jing tre stom jong ki pat Marrep baro saw ayam hakaba ukba uba sa stang ban lum ula hap lot shamadan. Uba he Shnong muplang uba walam shela ule thu babun kilong yeng haka Shnong jong u kila pentip bakila du lot de ukba bat menta kim tikna shu kumno banle Nalor kata don ru katuk ani kilong yeng ki bala Julor ki tunum yeng ki ba empat yo jing khen ka batikna. Halor kani ke jingja ula pentip shu block development officer bar shu gram sevak daga jingkermen baga sorkar kan kener ya ti jingarap jongka shakin Marrep ki bala mat ya kani ke jingdu ka bakrau. Okay.